Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Students Union Laban Circle ha kakhat artrik ubanai jalio arhaja Jaitbynriew kala Pynkup Burom yo Samla sani bamon Samla bala pas bha ha ka examine Hsslc kama stream bala penlong da ka embos uni Samla ude ubra yo rong ha ka top 10 bat yo ru ya ka kerdan top 5 ka KSU ka penpau ya ka jing sokmen ha ka ba uni Samla Wanrah nam amtang ya ka ying ka sem Henry ya ka shnong ka thau bat ru ya ka Jaitbynriew hi baro ka wei kaseng kala a ya ka jingkit bok ya uni Samla ba unang kio irat habaro akiliang bat long ka ikhtiar ka Jaitbynriew ha kani ka si Pynkup Burom layadon ringkat u General Secretary ka Laban Circle Samla Shining Star Khan Education Secretary Samla Kevin Nelson Wanrah Samla Sandy Sotun Assistant General Secretary Haba keren ha kani kasni kinong yalam kila pensngau ya ka jing treshtom jong nu Samla ubla Wanrah nam amtang ya ka yang kasem ka kor ka jat ka dong ka than Henry ya ka Jaitbynriew hi baro ka wei